ka office jong ka deputy commissioner ka Riboy district harangkat ka jing trelang bat ka Nongpo town committee kumshi benta ban rakhe ya ka jingdap ka banyup sansnem jong ka ri India ka baderu kumshi benta jong ka azadi ka Amrit Mahotsav bat ya ka jing priang ya ka jingdap basan pausnem jong ka jela Meghalaya ha ka laitrik naiwing kala pelong da ka program halor ka phang waste entrepreneur and waste of arts exhibition ha ka tei ka sngi la don rengkat lang da ka deputy commissioner ka Ripoy district ka kong RM Kurba kum ka kong san u project director jong ka DRDA Ripoy district uba BJ Kharshandi harengkat ki ADC ki bakentup ya uba MB Tongper ka kong FM Lakyang uba R Kharbi khiu ka kong VA Nyota ka kong D Kharshiyeng bat UEE ka urban affair uba langsti bat ki ki officer bat ki nongkit kam jong ka Nongpo town committee ki nong hikai lambat ki kena school ki belawan bani shim benta ha kate ka program ha kate ka sngi la samri ki kusnam shekin nong job ha ka waste entrepreneur and waste of arts exhibition bat ya ka nam job ha ka kerdan baningkong bat balai la yora da ka Saint Paul Higher Secondary School Nongpo bat ha ka kerdan baar la yora da ka Alpha Higher Secondary School Nongpo Sampos nem jangan state ke jami. Dia kami day berkene kumkinang song kenang kita jom ki kam beper. Kini kapun kalau ban retrospect na ban pe. Kini pangila le hakini kisnem kia kilayan. But hakam tam me kapun ka team jangan ni kapun kalau cleanliness na kejinnya coaching dan suka. Dia siam. Ba kani ka district jongi ba pitte piru ka district jongi kadi ka main mo ka main kadi ka gateway jong ka state hapo ang ka gateway jong ka state ni pe ki shin na ba ya ka district ka jongi na do basdang hado ba andakut but hado na poi pat siya ka district Dia kami ada berkene sudevan kendu moy kinang song kinang tekam song amde tang kene ka town ka jongi dri ka de jing trelang kumala og irang ba song mane ba na po kirang ba song jong kanong kra mo ber ai jing gremene bagani ka kam jing le ko jing le suba kam da song tan ha ka ko committee ka song ha simet jongi ni devan shin kya gene nama ka jing hui ka jing suba komot ka jing sa jing klan jongi iwi nang song like year ila dan may nang jong toilet but how many had district how many headquarter kata naman ha town area ka ba kanto di kat way di kisno ni pen slur ya kiru ban pe bahkan magumjo ban na kermen nila ada ayu ya ka jing po siya po pamana India baka town area ro kla day ka ODF ti hapa day patata ti nga kerpa di pibaro mo banya sumar bahaya ka shnong ka thaw jong pi da ka jing trailang da ka jing ye jing bak tri lang jong pi baro iwi nila ban yo ikata ko ODF plus ti saka way ro kamat hangi pangyadon ni kani kasni ya pedro hakaba idon katto katne kijing kipangisyan hakabiyade bagajing lung ya unyot niya kata kalong segregation dan kajing pia ya kanyot kano kapa biodegradable kano kalong non biodegradable non-biodegradable ka kam shushu nama kidan segi plastik kidan ki thermia kidan ki battery kidan bon bahagi kibamla akan pot ti mar pot barbon ni se ekran na kapos ka pot bapinya thau la composted harian joki na bapila akan recycle ya kamu banten kelas bo bapin pendan kam harian joki ban tungi jing rep jing tung joki Nre hakabiyade non biodegradable kami siya nga tip kan ng potong committee kan siya pwedeng